Kat bakari Bangladesh kadang don hapadang ki babon ki jing namar ka jing bam patla ban yo ek Sorkar bapura ban sensyar ye kategori kalami penban ka jing kan at hapadang uhe Shipai kategori u Army Chief General Wakir Zaman bat unong sensyar ba Shipor kategori u Muhammad Yunus. Kat kum ka kubor first post laong bakani ka jing kan at kalami hadian bo Army Chief General ula penbor ban penlong no kham kloy ya ka election khnang bakari Bangladesh kan yo no ek Sorkar ban penyat ya kari kat ban nakal yang Muhammad Yunus pat uyale ban penjalan ya ka Yau Yunus legit do Presiden kari Bangladesh Muhammad Shahabuddin haka pratrik unailar arhaja arpusau bat haka jingbat jong ya kanika kam ula wanra ek jing kala ki babon haka kategori bakan top ya ka jingweng no yokpa kari Bangladesh Sheikh Mujibur Rahman naka national conscience bat kumjuru ka jingpen pra ya ka sengsan hima ka Sheikh Hasina ka Bangladesh Awami League BAL Kumban syukurau bau Yunus ulawan ban syimti ya ketika kam hadin baka Sheikh Hasina kala no ya ka kam menteri rang badu kari Bangladesh haka santare gunailar arja arpusau namar ka jing bamla jongka ban te lakam ya ka jing kan at Um-Snam kabala syim ya ka jing em jong palat laispa ngot ki brio Ketika jing yakhi kala sedang shwa bagi samla puli ki ba persya ya ka Sorkar balam khmat dak Sheikh Hasina halor ka bhat thung kam Sorkar ka balai pho person ya ki khun ki kseu jong ki Shipai ki be khontma ban palat lo ya kari Bangladesh Um-Snam khat khandai spa nyopuwei Kini ka jing yakhi kala kala shaka jing yakhi kenat Um-Snam bat poi shaka jing pen ibor hapdang ki patba bat ki pulet bat ka balalam shaka jing yap brio Ka Supreme Court kala pendu ketika bhat thungkam hendrai ka jing khi kamkut bat kala mi sa ka jing dawa baka Sheikh Hasina kariban panma pajba bat siu bailot ksan shaki bla yap ha ka jing khi kani kala penlong ya ka Sheikh Hasina ban Patchari India nadu katai ka no phaisngi hadian ka jing no kam jongka bat ki bor Shipai kari Bangladesh kila kani ya ka sensyar khadar tat hadu ban da thau ya ka Sorkar ba Shipor ha ka Jingmut Yunus proposal nam karta Yunus ulama ham balada ka Bangladesh kam dan ha ka shongsok shongsngan ka jingma ka ap ya ka jella West Bengal bar ki jella ka tha North East jongkari India kumta bon ki khmi lenti bakari Bangladesh kan Um-Snam Biang lada ka jing kan at hapreng utiu Nongïalam Sorkar ba Shipor badu he Shipai kan ne halor ka mat election Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F Haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya